Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka. Bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Additional Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District u Bah M A Challam ha ka 17 tarik u Nailur 2024 u la hiar jurip hi da lade sha ka shnong Nongma, ka shnong khappud kaba don ha ka thaiñ Langpih, ban pynthikna ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ki paidbah hadien ka jingkynnoh kaba la mih ba ka sorkar Assam ka la phah ban sor jamin ïa ki jaka ha kane ka thaiñ na ka bynta ban shna ïa ka surok. Na ka liang jong u ADC u la lum ruh ïa ka jingïalang hapoh ka dorbar hall jong ka shnong Nongma ryngkat ka jingdon lang u officer in charge jong ka Langpih Outpost, ha kaba la ïashim bynta lang da ki dkhot jong ka Khasi Students Union West Khasi Hills District lem bad ki rangbah shnong jong ki san tylli ki shnong kiba kynthup ïa ka shnong Nongma, ka shnong Nongmawlieh, ka shnong Nongmawlong bad ka shnong Nongsohram. Kane ka jingleit jurip jong u ADC ïa ka thaiñ Langpih ka long hadien ba ka KSU ka la ujor sha u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District halor ka jingkynnoh ba ka sorkar Assam ha ka 11 tarik u Nailur 2024 ka la phah sor jamin ïa ki jaka ban shna surok ha khappud ka thaiñ Langpih khlem da ai jingpyntip ïa ki bor synshar shnong bad khamtam ïa ki bor synshar jong ka West Khasi Hills District. Te kum ngi ka seng ngi kwah palat palat ba ngin don bynta bad ki ban pynshngaiñ lang ïa ki para jaitbynriew jong ngi, kam pher lada ki dei ki Garo, ki dei ki Khasi, hynrei ki dei pat ki briew kiba shong hapoh pud sam jong ka Meghalaya. Te haba ngi sngew kumta ngi da ka jingsngewkhia haduh katta katta. Bad mynta u bnai April ngi dang wan ha shnong Langpih, ngam bakla ngi wan ban sam khaw ïa ki longdien longsen kiba shah lyngshop ha u eriong. Bad ngi sngewkmen haduh katta katta ba khyndiat ngi ïoh ban shim bynta lang lane ba ngin don bynta lang ban pynshngaiñ ha ka eh ka shon, ha ka jynjar jong ki paradon parasnam jong ngi. Te mynta ka dei kawei ka kabu ksiar ïa ngi ba ngin don bynta bad nangne shakhmat ruh na ka liang ka seng KSU kan don bynta bad phi ki paradon parasnam jong ngi. Te mynne hynti ha ka por ba na ka liang jong ngi ngi dang ïa shong kali, ngi pyrkhat ba ka lynti ka sniew kane katne ba dei ban ïoh surok. Te haba ka Assam ka la wan survey kumta, te ngi la mutdur ba shimet na nga nga la mutdur ba la donkam beit ban pdiang kata ka surok jong ka Assam. Namar lada ngim pdiang ïa kata ka surok jong ka Assam, kan don ka jingpynkheiñ ïa kata status quo. Hynrei ynda nga sngew ïa ka sur jong paidbah na kane ka report jong kine ki saw tylli ki shnong, nga shem ba nai status quo. Ngin pynkheiñ ïa kine kiei kiei baroh ba ka Assam bad Meghalaya ki la teh naduh mynshuwa, namar nga i ka sur jong paidbah, nga i ka sur jong kine ki paradon parasnam ki jong ngi, ki ïeng ïa kylli bad ki ong ba nai development na ka Assam, ngi kwah na Meghalaya. Te i sar ba don burom i don hangne, ngi kwah ïa i ba in rah ïa ka khubor ba ki nong Meghalaya, kine ki saw tylli ki shnong ki kwah ban don Meghalaya naduh mynshuwa, ki snem ba mynshuwa haduh mynta bad haduh ka lawei ba phyrnai lane haduh ka sngi ka jingïap jong ki paidbah jong kine ki saw tylli ki shnong ki kwah ban don hapoh Meghalaya. Bad kine ki saw tylli ki shnong ngi na ka liang jong KSU, lada ki rai kumno kumno ruh, ka KSU kan dei ka rai jong ki paidbah. Te sa kawei ruh ka bynta ba nga ïohsngew na lynti mynne ba i don iwei i samla KSU jong ngi ba don ha Langpih. Ngi peit ha ïew Langpih ngi la i shibun bah ki shi ïing ki sem, kynthup lang kiwei kiwei jaitbynriew bad kynthup ki Khasi ki Garo. Hynrei ba kaba sngewlyngngoh ba ka long ba ha ka ïing jong uta u paralok jong ngi ym don light. Namar kaei kaba pynlong ïa uta u samla ba ka ïing kaba dei kaba ïing kaba la biang bad ban deposit light. Tang ba lada shim ïa ka light hapoh Langpih ki hap ban leh da ka electric jong ka Assam. Bad mano ba pynkheiñ ïa kane ka status quo? Ka dei ka sorkar jong ka Assam. Lada shim development napoh Assam, ki hap ban leh electric na poh Assam. Kane ka dei ka buit poh jong ka Assam kumno ban klun ki jaka jong ngi lyngba ki skim bapher bapher. Te nga sngewkmen palat ba ngi ïohsngew na kine ki saw tylli ki shnong da kawei ka sur, da kawei ka jingïatylli. Ki ong ba yn ai development na poh Assam. Bad yn ai kita ki dei ki baroh ki jingkyndit, ngi sah ka shnong Meghalaya. Ki police bad ki officer na poh Assam ki la wan ban survey ïa ka surok kumba ngi sngewthuh. Te lehse bun na phi hangne phi khlem don ha kata ka jaka, hynrei kito kiba la don ki la ïoh ban ai ïa ngi ka statement ba ngin sngewthuh ha kano ka rukom ba ki wan. Kaei kaba ngi sngewthuh shai ka long ba ka jingwan jong ki ka dei kaba kynsan, khlem don kano kano ka jingpyntip ïa ngi kiba don hapoh Nongstoiñ lane ïa ki sordar shnong hangne ha kane ka shnong Nongma ruh. Bad nga sngewthuh ba kum ki nongshong shnong phi don hi ka jingsngewsyier, lehse ka don jingsngewthut ba ki wan kumta khlem da pyntip, khlem da sngewthuh kaei ka daw ba ki wan. Bad ka jingwan jong ngi hangne ka por ka dei ban ïa pynlong ïa ka inquiry, kaei ka rukom ba ki wan. Bad balei ki wan ngin sa wad pat na kawei kawei pat ki jaka, lehse ngin pyntip ruh sha DC jong Kamrup kaba ka dei marsyndah bad ngi. Ngam shu die tador ïa ka shnong ka thaw, ïa ma mei kum u sordar u dang khie samla bad nga sngew ban kit ïa kata ka. Ngam da paidbah, ha katu 11 tarik nga sngew na Shillong nga ïoh ka phone call bad nga khlem da pynslem, nga la phah hi jingtip ha ka bor balor. Nga sngew ka burom eh khamtam ïa i sar bad i OC Warjri, nangta phi i ku seng samla jong ki ba dei i sipai jong ka Hynñiewtrep jong ngi. Te nga sngew hi bad sngew ïa phi ba la shim khia ïa ka kam bad khlem pynslem ba phi la sngewthuh ba para doh para snam ngi don ka jingkitkhlieh kaba khlaiñ tam. Te nga ruh nga sngew pangnud ban kren bha, ngam lah ban kren namar ba nga sngew pangnud bha ka jingleh jong ka shnong Sohmarang. Hadien ba nga contact ïa u sordar Sohmarang, nga sngew ban kylli, hynrei la mih jingkren kaba dom. Nga sngew pangnud ïa kane. U ong kumno, u ong kane ka shnong ka la ibeiñ ha ka sorkar Meghalaya. Balei kim trei ka surok? Haba kim trei ka Meghalaya ngin demand hapoh ka sorkar Assam ban trei ka black topping ha kane area jong ngi, ong i sordar shnong jong ka Sohmarang. Te la ong katno sien phi la buh application shapoh ïa department jong ka Meghalaya, nga la ong. Nga la ym pat ju lap ïa phi, nga pyni ka dur sari ïa phi ban wan ïa ka office jong ka government Meghalaya mo. Kata ka jingshisha. Hynrei nga la lap ïa phi ba la thoh sha kata application, na nga ruh ngin ïa synran lang ïa kata, ngin ïa buh phi application mo. Te hadien ba nga ïa ong ba kane ruh ïa pyrshah jur ha ka jingkren. Bad mynta ruh dang ïoh ban ïa pyrshah ïa kata, bad u ong ïa nga la ong mynta sngi wan ki briew jong ka Meghalaya ban ïa kren discuss ïa ki mat ki pung ba donkam mo. Hynrei u ong ïa nga kim don ka por, bad namar phi phah ka message ba kane tam nga ngam lah ban don ryngkat. Ong mynta bad ka dei ruh ka sngi ïoh sngi hat mynta ïoh pyrkhat mo mynta. Te nga la ong ïa u hynrei wat ma nga ruh ïoh jingim ding por 6 baje janmiet. Hynrei burom ïa kane por namar jingibha ngin ïa kynduh lang bad ngin ïa kren ïa ki donkam. Nangta hi hynrei nga ko ki paidbah bad ko ki khun samla, ko ki officer sorkar, peit lem ïa kane ka action ïa ka dong ka thaiñ jong ngi ban rah lem ïa ka khubor ha i kamra jong i Deputy Chief Minister, kane i Chief Minister, ïa ki jingeh jong ngi ïohi la jong khmat katne ki jingeh jong ngi. Khamtam ïa ka border area ngi pynpoi kham kloi ki development khnang ba ngi ïohi kan skhem kane ki mat ti mat jat jong ngi Khasi ha kane. Bad nga ruh kum malam ngam shu shong lynti shnong. Nga barabor nga ïaid office kylleng kylleng i sar ïa kynduh barabor hapoh DC office, kata ka daw nga don ïa ka ram ban kit ïa ka phi. Hynrei kynmaw phi paidbah ruh kim dei sha shkor, nga ïa phi kim dei sha shkor, ngin ïa trei lang na ka por sha ka por ban wanrah ïa ki bha, ban wanrah ki kylla, ban phyrnai ka dong, ban phyrnai ka jaka, ban phyrnai ki Khasi kine kan kiew shaphrang. Nga tang ïa ki tim khyndiat nga kit ba kynduh ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar ruh phi khun samla, nang trei bha met mynsiem, nang trei ki masalah.